Ka Seng Samla Shnong Nongrim Jyrmie ka badang hap ha Sning constituency menta kasngi kala Pynkup Burom ya sangut ki Samla pule ki belawan raknam ya ka Shnong ha ka baki lapas ha ka kerdan secondary school living certificate ne ka SSLC jong usnam arjar arpuai u kongsan ulalong uba Jason S Maulong MLA ka Sning constituency ringkat ka jingdon lang urang ba Shnong ka ka Shnong uba TA lapang u presiden ka Seng Samla ki riurang ba ki long kmi long pa lembat ki Khun Samla nalor ki ki sangut ki belasyak Pynkup Burom ha ka juk kapor u MLA ka Sning constituency ula yo ban pli ya arteli ki kampen roy hapo jong ka ka Shnong ki bakentup ya ka jing maramot ya ki tin jong ka LP school ya ka balapan mang leng ba ka SRWP scheme bat ya ka light wiring haying dorbar ka balapan mang leng ba ka MDC scheme ini belum hidup sa pi pilale ba haru kata pilai pas khmat ya khmat to ailang kata keduksa ailang kata experience ke jong pi pada ke ni kini kibai sharing is caring jo akhten phare nganget ba na pidon kata ka mensib ka bukulot ba phin hikai kini ki hat ki bare kalong ke ek sutunat hasna patha sutunat ba phi kata ka foundation jong phi na kiskoy ki ba pher mo ba pas kata ka na board embos mara po CBSE pio kata ka foundation mo kata ka nongrim ka ba plan ba wat pille no nang ni sakmat kumba pila minot haki por ki bedat kumba pila pelaj por kumba pila long discipline pila treshtom dei benya kata nongrim nang ni sakmat dei bendon kata ka jing thang na la de banganet ba kata ka jing thang jong pi sa yo ban khe so so ke jo compare mo la shai pila belong ki engineer la shai pila belong ki doctor le la shai pila belong politician dum le compare but kano ka jing ang no jong pi wat pille no Trash dong, but habang ngajukran keleng saudong, natrai ni feedback video keleng saudong, ngajuang ma nagari hakam kasposa hakam puli buti ngajuang tang kawai ke pidong kamen pide belong discipline. La kabam kadi dimente bahano kapor, kathya kadam dimente bahano kapor, ban puli ko dimente kapor, dan lala ka bentang eh. Ini di belong discipline. Natrai na milong discipline ngenya nga, pi di kon samla bade. Na de hakan ko nung munta yo an khay so jo bagal long kata mang iya pi sanwon mang iya pi di duksa pi don discipline ba sa pas ba to shimmi kane mo kabu pya yo ba gini ki hap ki bere hangya shno khamta ku bakran orphan ne ni tan sanwon ni kwa man pni shu muta ki klor jo ne ga shno nang ni shno nang ni na po ga district ki bro ko we compare ka sports pulibuti na haka ege pi don interest pi ki Khun Samla ki badan hamne to shime kata inuksa ibadat ka ba ay hamne mga kwa man kan ko benda ka ba ikilong ki badan hamne kilong ka phi ye ki khon jong la hindi ki ni sangot ki be ru push ki ay ki kata ka mense mar ha ka juk menta ni dong ka me ka jingnang chista kat ban inang ya chakmat kan jingnang chista ko dor hadu kata mereka jingnang start juda nang la ban kini okay juda nang la ban kini jingnang start phi gilong mi gibran ne gilong pa gibran ne par pa kis konsum ha gibran ne reshtom de binat bat ya ek ba pidon tumu de bandar kata jingang no kumudi ong da afte fire in the belly de belong kumta